Ka jingñiew vote mynta ka sngi 13 tarik u Jymmang ka la khring ïa shibun ki nongkyrshan kiba la wan na ki thaiñ Sohiong constituency bad kiwei de ki jaka, ha kaba ka surok ha khmat ka All Saints School ka la dap smam na u paidbah. Kane ka jingwan tuid paidbah naduh ka por 7 baje mynstep sha kane ka jaka ka la long pynban ka jingkyrkhu ïa ki katto katne kiba la ïoh ban die ki jingbam khutia mutia ha kane ka jaka. Iwei na kine ki nongdie dei i Kong L Pariat na ka shnong Mawlynrei iba la shong hangne la palat 25 snem ban die jingbam khutia ha kane ka jaka. I la ïathuh ba kat haduh ka por shiteng sngi bun ki marbam jong i la dep die lut bad wat ka um ruh ka la lut haduh san synduk tang hapdeng katto katne kynta. Mynta sngi ka long kumno ka ïong? Mynta sngi te ka biang ka ïong. Ïa long ban dei mujor bad kiwei ki sngi ka long kumno? Man ka sngi te ba ong tang bai kali hap ïaid kjat ngi man ka sngi. Phi ba sah shano? Mawlynrei. Oh, man ka sngi da. Ngi ïaid kjat nangne haduh phi kit nangtu ngi sa kiew kali. Namar kham duna ka bai kali mynta rem bai kali te mo ngi nangtei shane 80. Te na ïoh hangne 20 la long 100 em. Te sa nangne sha ïing 80. Te sa na ïing sha sha ïa da la miet ïing kumtu ngam nud leit sha sha ïing la jong ba sah. Namar la poi sha khlaw te ka ïing ngi. Te ngi hap ïa hap booking da kali 50 tyngka ba ngan leit sha ïing. Te ka tiar ka tar phi leh kumno ka shane. Shane. Ka mut, la katno snem phi la shong dukan ne? Nga la shong la ding katno snem to ni la 25, 24 snem la. Te ki, mynta sngi ka pher kumno ne ki sngi? Ni man ïa ka ban man ka sngi te kham pher mynta sngi kham im mynta sngi. Ai da ngi sah mar kumne ngi kmen mynta sngi la ong to la biang. Ngi sah mynta man ka sngi mynta sah kumne la ïa ïam. Ka long mynta sngi pat ngi snat ka long da sah mynta ruh ngam ngi hun ta namar ngi la ïoh. Te ko kum ha kine ki por ba kham lah die ba hangne. Ta don program ei ei te ki lah hi ban die. Kum hangne skul ngi ba shong ha skul de ta la chuti la shai ngam don ïoh shuh. Tang kane te ngi ap tang kane ka por ba dang skul tang la chuti lang ne ngam ïoh de. Kumba kawei ka liang ka jingdon kane ka jingñiew vote ka long ka jingkyrkhu ïa phi. Ka jingkyrkhu ïa ngi kin ban ïoh kamai mo ban ïoh pyndap ïa ki khun. Ngi ïoh lang ha kane ka por kin ngin ïoh ban thap ïa ba skul khun ruh. Namar khamtam nga khyndai ngut. Te ki leit skul san hynriew ngut ki leit skul. Te mo ka marwei kamai. Te mynta pyrkhat ïa mynta ka bai skul, bai gas, bai light, bai um ngi hap thied lut. Na dong ha dong ngi hap leh lut. Te da ong kane ka bam ruh mo. Sa ka bai skul ei kamai kynthei te la tip hi, dei ruh kamai shynrang. Kamai shynrang ruh. Namar ka ktah hi nga sngewthuh. Te, ha kine ki bnai ïu kiba kham ïu biang bha pat ka ïu. Tang kumne hi. Tang la slap, sdok la tip hi em, tang la slap, ïoh shu ki briew ban bam. Bam shu ki briew ngi. Tang mynta hi por ba shit kumne ngi don shan ken. Ïa shong shit ba election mynne? Kane? Ba sa. Oh. Ba ngai tang man trei ngam lah, ta ka da ban la trei, mynta lah mynne la dei ban lut. Tang ba ka kti jong ngi ba ngi don ta artylli te Blei nga wai ta artylli ba ngan leh kine. Te ngam lah ban president. Peit la da ot kait ka tari. Oh, da ïoh shong thait mynta mo. Oh, mynta ïoh shong thait. Ïoh disa mynta kan ïoh rest khyndiat. To ka pat bam ïa nunu kano shi phi poi bam mynta? San hynriew duna nga la mih ne. Pat ïoh bam ja re. Sa leit bam ïa shi ïing. Te, ha por ba long election shatei ka mut phi ruh phi ïa mih lang kumne ne phi shong dukan na? Em, nga por ba long meeting tu sha Pului ei ba ñiew vote. Nga vote ba nga leit shong dukan. Da leit rally ki briew nga leit shong dukan. Te phi sngew kumno kane ka jinglong election, kane ka jingshong shit paidbah kumne ka phi kumno? Ka biang ngi leit shong shit ma ki te ngi la long noh ma ngi ba ngi nang ïoh. Ka jingmyntoi ka ïa ngi. Ka em. Ïoh jingmyntoi na ïa ngi. Dei ba ong ba non ma ai ma mano mo. Ngi hap ïoh jingmyntoi na la jong la jong ngi hap kamai ngi hap trei shitom na la jong la jong ngi kmen ban ïoh kine ba. Dei ne em. Te ka jingïohi jong phi kane ka rukom jied nongmihkhmat hangne jylla jong ngi, nga ngeit phi la ïohi ka rukom long election mynta kane ka rukom jied nongmihkhmat phi sngew kumno phi pat muriu paidbah kan? Nga te nga sngewtynnat ïa kitu kiba jop na kane hi mo. Don kiba jop na stok na Mawlyngkneng nga sngewtynnat ïa kitu. Namar ka rukom peit jong nga ka ïahap ha. Namar bad, kumta mo ka pyrthei jong ki lawei mo. Hap peit jngai em. Kine kiba ïarap shai kine. Ka duk ka suk mo. Bom. Te phi trai ka bynta jong ki nongmihkhmat ba kin leh na bynta jong ki paidbah kum ma nga ma phi kumne. Te kin long kum ma ngi re Khasi jong ngi ba bun bym ïoh kam ïoh jam te ma ngi kmie ruh ngim ïoh kam ngi hap bsa tang da kine. Kine kiwei kiwei ki jait pat ki ïoh ki kam ki jam ki wan shane shi wan la ïoh kam. Te ki lah pyndap ki lah pynbuh skur ïa ki khun ngi pat. Da kaba kamai kumne ngin pyndap ïa kaei kaei. Shim jingeh em. Por lockdown ruh, te shipor por lockdown. Nga leh shu ka sah ka khun sha hospital, shu ka don sha hospital la jong ha ïing tang bam ki khun ym don shuh. Ha shu wan ai mano mano ka dong ka dang shu wan rah bam kumto ha ïing ngi. Nga shu im salit. Na te kumna kane te ym ïoh tang pynlang ruh. Leit bylla kumne da mi ap leit thied na. Te u khaw kano ngi 3 kilo shisngi shet. Ta shem bam, ta 3 kilo mynstep, 3 kilo da mi. 15 ngut khun te. Lo stu hi. Kan ki lungi le ba bam tang da ka ja ngam bam jingbam ra. Ngi nongkyndong te. Tang da ka ja ki sure. To ha kajuh ka por long nga ai ruh ïa phi ne ka lad lada phi don ne phi kwah ban ong lehse sha ki nongïalam ne sha ka sorkar lane shano shano kiba. Long kata ken ma ngi pat long ba ngi shim jingjar na ta ki skul ngi kwah pynlang pynstad ïa khun ngi hap duh na ta ka lad ka lynti. Ma ba ngam don shan ta. Ka da kumne phi don shan hangne. Kum mynta ba ka bai skul ka nang kiew. Ngi ka mai barit ka bam kumta ka mar ka da thied ki jur ki jhep ki nang kiew. Te ka bai kali ei ruh. Te shu da don ba ïarap da don ba ai lad ïa nga tang ka skul hi. Mar bun ba nga la pynpep skul ri ba he. Nga la bun pynpep skul tang mynta ba ym lah kyrshan. Ngam ïoh te ban pynleit ïa ka skul kaba bha. Nga hap ju pynleit ïa tu ka skul ba ha shnong kyndong mo. Tu ka skul pat ynda long kumta kaba bha te kaba bha tang long ba. Kwah ïa kaba biang kan mo da ïoh ka skul te. Wat la kane ka jingbun briew ka la long shisha ka jingkyrkhu ïa ki nongdie. Hynrei ha kajuh ka por ka la don ruh ka jingbynñiaw na ki katto katne kiba shong ha kane ka jaka ïa ka jingjakhlia kaba bret ki nongleit nongwan khamtam kum ha kane ka sngi ba ïabun paidbah. Kren em kiba pyntrein ma te ïa ka, you feel pyntrein na.